แต่ไรก็อยากบ่างาสงสรองกลองบ่วัดละดังจบเรมกนาวจิโยบันสินชาขัดโยงุดจิโจกตาหาเตดิสคอนเซิลบัดกายากบ่กุมบายละกุลาร์กิพัดองพิกิปัจบะอีละชิมกะเซนจัมมันโนดิสคอนเซิลki em ki an hadu khat ar khat lai ngut han re ka party yi an tat nyongot balai bu tat nyongot ban penduna ko ong lut ya ka pisang paj ba ile tat nyongot ki em yen pentelun da kita ki nyongot ki em nagabanta ka jong bha jong paj ba ila chim ye ka ni sen jam manne ngadang yo ka khubor ka ba sngotanat ba da yo long si em ki wei party ngathrai la le da kali personal baklare ngathrai ban on ta han re si em yi wa syam renja u kai da kali alto nga yo ji ka we ga Facebook page yong ka editor ong ka silong time ka di up ga ju nya so man hak kali alto keten nya la jong don kam nomor re don kam security don kam yare kata kadai ga ba yi chim ka senjam nan ki nong trai party kam tam kini ki mani khon election ite ban long nan bu ju long habai ong long ki chakri gumut ba direct chwa election dei ban long ki chakri hadu dala job makanawa kata kadai ong thmu ye la ki prachang ban phone ki MDC ong yi ki man la job bon ki man chem bai dere bu ki kentai handai manai PG labu adong lepai phun rat hoy nga permit don kan on athrai hapor election chwa election do ong lam tang athrai thabiare dere thabiare dala dab job election ong permit te nga phun re athrai da jai permit da chitom da je accident por ka ong je accident ka dei ben bu tat por khandai steng dere kala ban je khat 8 baje 6 baje 8 baje dala rusiar makanawa dala da iben paulam na athrai yi ki man chet is snosi ban yo sno nani ni khoba dere nga ba panram ya bia nrai nga kran ni jong chi cha ti gi dei ban haba yela chimrai ban trai kam paj ba gi dei ban long bala kloi hanu no poro kata chana galeang nga an bun rai gi tit nga wan ban ong ai phit kan ni nan ong babu plan mane nga job rai han rai haba ngala chim ya ka rai ban long ki chakri ong phi paj ba dei phun da don kam ya da don kam da per soi ong e phi da kam tam council la ki man an te ki de ki MDC ong yi we la da dei re la nei mau chnut makna dei la wei makna ki de ki MDC ki long ki ba kloi pni rap phi ta phi jitu re phi la ban pa ne rap le nga hai bu pu le ta ya rap lam ne kam na long bala kloi da lai re makna an bu plan an ba re nga chai di so man re hatai namar bule nga di so man da dis council kitu ki marlok MDC onga nya kan tre nga te tana lai re nga athai ki ju chimong e tengalam no nga lamlum kine marlok nga manapor ong kine no kerchano nga la mo chendrut nga chai panji thulam ta da la re makna da an ki ju makna athai kin kloi baniara ta gre ga ba nga kwa ban ya thu api tanagaliang nga en bon ktiniran te treistom nagabanta kisnam ke banwan teri ba fitreistom nagabanta ka party nagabanta ka lawe jo ki khon ki kti ang ni thrai alla da yila ban treistom lamta kan wanra ka jingkala haka jelang yi haka polling ong phi haka motion consent si ong yi la da yila ban perkala lamta na thrai ka de ga buram yi ba in im chongsuk chongsai ka pateng banwan na thrai yi me ki pa chwa ban yap da ji ki khon anong kerman re te yi smusi dere la da ki khonong yi ka lawe ong ki khon yi ka la scam kala chai ka don jong kerman na thrai da yi da chap makana chap su dere kata ga dei ga ba yi an ha ka ongmut ong prakhat yi chu ong no khonong yi pat bala kan re ngak pa jan yap te nga smusi pinam ta khon ban chap wa nga chap smusi bi la nga jibu khononga la ban yang la jong ki jat da chap makana nga chap su kata ite bun bu eta ka ong mut ong prakhat ga jonglong ong imo yi nang ba ha ka we ga sngi kini ki khonong yi ka lawe ki khon ki ti ong yi kan long ga ba nai ba kan long ga bas khan te nagaliang nga nei rat khublei sibun na ga ban ta ga ni ong chongmit phi ne ha school philawan la kaleng jaka
na ni rai ko mala ong mane hanrai tat ban ong khublai sibun khublai ko khuya phi tung ina ya trai lang nang nei sakhamat banwan ra ke jingkala banrat ding khong ya ka bam sap banrat ding khong ya ke jingle siliang khamat hapo ke jala jungi khamtam ya ke jingduk ka bangi ni dan tangkini ki ten khublai sibun